Ïathiah ka khun bad la u panah ban pynhiar kput ïa la ka kmie bakha. Katnang mih ki sngi ki snem, ki jingsniew bad ki jingjia ba shyrkhei ki la nang ïai kharoi. Khamtam ngin ym lah ban len ba da la jong ki shkor bad da la jong ki khmat ngi i ïa kine ki jingjia ba la byrsieh. Khamtam ha kine ki sngi kiba la pynjot ïa ka ïing ka sem, kumjuh ruh ïa ka imlang sahlang khamtam. Kawei na kine ki jingjia ba shisha kaba sngewngiah ban sngap lyngba ki shkor jong ngi. Hynrei ngin ong kumno, naba kine kiba la leh ïa kane ka kam sniew, ne lah ban ong ka kam jaboh, da lade hi ki la wan ban phla paidbah ïa kaei kaba ki la leh. Ka Firoha kaba la don kumba 18 snem tam, ka la ïathuh hi da lade ba ka la ïathiah bad la u jong u panah jong ka. Ka Firoha ka la ïathuh ruh ba naduh ba u kpa trai jong ka u la ïashongkhlad bad la ka jong ka kmie kaba kyrteng ka Mama Dibora. Naduh katei ka por ba ka kmie jong ka ka la ïashongkhlad bad la u kpa trai jong ka Firoha, ka Firoha kam kwah shuh ba ka kmie jong ka kan dang wad da uwei u briew. Hynrei tang da ki khyndiat bnai ka Mama Dibora ka la wan ïalam da uwei pat u briew uba la don khun shynrang ïa lade ruh. Naduh ba ka Mama Dibora ka la ïashong bad utei u panah, u la wan ïalam lang ruh ïa u khun shynrang sha ïing ban sah lang bad ki ha kajuh ka ïing. Naduh katei ka por ka Firoha kam suk mynsiem suda, namar ba ka Firoha ka la lap ba utei u panah u long uba sniew haduh katta katta. Ka Firoha ka la pyrshang ban ïathuh ïa kane halor katei ka jingsniew utei u panah. Pynban ka kmie jong ka kam ju pynsngap ïa la ka khun. Bad dei na kane ka daw kaba la pynlong ïa ka Firoha ban bitar ïa la ka jong ka kmie. Ha kaba nyngkong ka Firoha ka la ïaleh samla bad u khun jong utei u panah jong ka. Hynrei kane ruh kam pat shym la pynhun ïa ka mynsiem jong ka Firoha ba kumno ka kmie trai jong ka kan tip ïa ka jinglong basniew jong utei u panah. Ka Firoha ka la pyrshang ban ïaleh samla bad ban ïajuh ïajan sa bad utei u panah. Ha kaba ha kawei ka sngi ka Firoha ka la poi ban ïaleit thiah bad utei u panah la jong ha kawei ka hotel. Haduh ba kane ka kam ka la poi sha ki shkor jong ka kmie jong ka, ka Mama Dibora, kaba la pynlong ruh ïa katei ka kmie trai ban beh noh syndon ïa la ka jong ka khun bad ruh ban beh noh ïa utei u panah jong ka, kaba la don san ngut ki khun na utei. Dei ha katei ka por ruh kumjuh ba ka Mama Dibora ka la tip shai ba utei u panah u long shisha uba sniew haduh katta katta. Naduh katei ka por ba ka kmie ka la beh ïa ka Firoha, mynta ka Firoha ka la leit ban sah noh bad la ka jong ka paralok kaba kyrteng ka Chance. Ka Firoha ha ka por ba ka la shah beh nyngkong ha la ka jong ka kmie, ka la rai ban leit noh sha ki kam sniew ne ki kam die met. Phewse na ka jingïarap jong ka Chance, mynta ka Firoha ka la sdang ban trei bad bylla ha la ki jong ki tyrpeng ban kyrshan ïa lade, ïathuh ka Firoha. Kane ka jingjia ka la jia ha ri Congo ha ki bynta jong ka Goma. Ha kaba pynkut ka Firoha ka kyrmen ba ka kmie jong ka kan sa map biang ïa ka ha kawei ka sngi, namar ba kam kwah ban jngai na la ka jong ka kmie. Wat lada ka la leh ïa katei ka kam ba pynsniew tam ïa la ka jong ka ïing ka sem jong ki.